College pun fibro gijing mitip nam ta ki khubor like kam te ki don viang kam ki palai apo ki bangs ke bade jong ki klux ka brang spen mi dang shen ta ka tayo hi te pila ban le apo ka website ibps.in ban check ki detail ki bade begini dan nam ta gijing tip ki bakham ne habai de bagane te sampai ki video hodo ko bakut te ka application kila dapat mi nadu shitrik jongwu Julai arjar sau batkan kut pada arpui terik Julai arjar sau kan mau gini gede kambang ka qualification ka debet degree of any discipline te gidon kamro ya ka computer literacy mer ka pilhaban don ya ka computer certificate computer lane fidayon don ka subject ka jong fi ka wei na ka subject kala bande ki IT lane computer science haki kelas nadu kelas 10 ter seneng fidaban pule pada kita rapim don ka certificate nre ba ki don subject jong fi haka jing pule jong fi nadu kelas 12 ter ka wei ni kita ka don me ka ba relate pada ka computer tekan mau ka by registration hangne kadai shispa new pusan marway namta ki SCST pat namta ki way badai ki general category bat ki way ki ba claim kan tublang tu kadai praspa san po marway claim kan tublang ka charges ka ba phibin si online ka khin laga jong de ki sim ki badai kadai shispa new pusan namta ki SCST praspa san po nakam ta ki way ki general category ta tekas nem badai kadai arpos nem hadu lipo lice nem kemudian ba arpo hadu arpra plus sansnem tekan long arpo hadu lipo lisnem te kita ki bakwa ban apply te sa apply te ka like kan no teli hapo meghalaya ngan ong mitang hapo meghalaya mon marba kidon bun ma ki bang ki baya participate lang ne kaju te hapo meghalaya ki post ki balaj kidon tang lai teli ka de hapo Punjab National Bank te phi kine bede ka de hapo meghalaya bai te kan ba kidon kita ki Punjab National Bank hang ta hi kin pha ap lane kin penyo ekam te hasilong gidon te pila ban te ki district gidon gibala don gidon bompat don te kin sedang mi susuru melawan te kata te gidon tang lai tali kawai ki ST category R tali nam ta general category kan mau ka de nam ta po mekhlia be nomor kone ka de state wise categories te lai tali ki pur bala ki kelak po Punjab National Bank te nam ta kane kan don ka exam kan mau ka exam ka de August mar kini kambang ki de bi hapo sisnem la mi result be te kan don ka exam ho August te ho August kan don shwa bai ma kan don ka prelim te nda pila qualify ka prelim ka kan don kan marks sispa mark te nda pila qualify ka prelim pen poi ka mains be ka de aspa mark te hakine be ka cut off ka depend bade ki number of candidate ki ba apply ka ta state category gain state kategori kan notali post kat komi post bagi number of candidate ki ba apply te menta pada 4 nang ban ong ba kat no ka cut off ki ai na ka sispa la amne 20% 30% ka depend bait na ka number of candidate te ka ki number of post don lightly te candidate la kibun mat ba karang hai la karet khamret ka cut off te kan mau nam ta ki exam ka cut off ka negative marking an don bait te phiaban le ba amde ban jawab lut baro men haban tik bahai wei siapa berkreat bahan nampak kena exam lah pikwa ban yo ban tray ini kam kelak kan mau ban apply gini apply po ibps.in te cek betul ada download detail baru ki batai phi ki video ban kre ki syllabus ki detail baru ada batai load hang tu pila ban le hang tu namta ki jing tip khamnya kan mau ngal batai load ki jinon kam habe de berkane te kitu ki bukwa ban apply select keberon kam anda la pilih ya ke website ibps.in kalau don nak madu kan notice play yang tu klik hang tu telah fikwa ban download di PDF ban pulih bahasa ki instruction ki baro kumno ban pandap kumno ki dur ki baro han download shwa nada download pada bisa la ban pandap telah pila ban like pandap siapa cyber pada kin sapan like maki te tang ba phirup sab don jing tiplam marbun tang tang ki bakala kim tibai ki pandap thurmur te phir nalade amar ba kade jong ki graduate ma qualification kade graduate in any discipline te kemud ba ade ban nangi ban pulih shwa nalade dan sapha pada ban pandap la pinang ban pandap hina po mobile phone ru kalong hi ban pandap mobile phone te ba phap nang pada ban edit ikidur ban pandap ban upload ban kumta ta te tang ki ne jim tip khule juan